ka school BK Bajoria kala Pynlong ya ka Maths Festival palatip kum ka Mathematical Marvels, a festival of numbers, shapes and patterns hinin kasngi. Ki khana school na ki weipat ki school kilaya shimbanta hakani ka program bakin yo ya gijing mentoy lem bat gijinge hakabayade bat ka subject jingken. Kani ka Maths Festival kapen ya kijing itanat bat ya kijing dan kam jong ka mathematics leng ba kijing ya shimbanta ha ki jinga lekai bat ki weipat ki benta. Kani ka program kapen shlur bat kapen thrang na ka benta kitu ki khana puli ki badon ha shibun ki tanat jong ka mathematics nadu algebra bat geometry ban pli ki lat ki lanti kham shalor ha ka jinglong ka bakmen bat ka basung kajing shimbenta kawanra ya kajing shania yaladi baching sngo tanat jangki khana kawanra kajing long tanrai ha ka ban sngo thu khamha bat ban gan jo sha ka thong.